ka Khana ka basnosi syapang Ronaldo da ka ba tang namar po Ronaldo syam la ban thep gol haka wei ka jing lehkai jong ka FIFA World Cup barok ki briew ki nong Krishan jong ka Portugal ki la klet no ki jing le bha jong u namta jong ki hakipor ki bala dep apdeng subha ki parlo ki bisno tanat ban page ya ki video hakane ka channel hakane ka video ngine page ya ka Khana ka basnosi syapang Ronaldo berkum juru ki kam ki ba Ronaldo ula le bha nabenta ka Portugal dari tang na kadaw Ronaldo syam la ban thep gol haka wei ki jing lehkai bani kong jong ka FIFA World Cup barok ki nong Krishan jong ka Portugal ki la klet no ya ka jing le bha jong u barok pat ka Portugal haswa Ronaldo kam syam la long kum ko wei ka tim ka ba klan bha henry ka long kum ko wei ka tim ka ba klat bha hadu kata pada oj ka Portugal ka don kirang lehkai ki ba pau bha como Eusebio pada Luis Figo henry ban yorung ki tournament ki ba he bha kum ka FIFA World Cup pat ka Euro ki syam jing e bha hadu kata pat ka Portugal haswa Ronaldo kala yorung tang laisin ha ka FIFA World Cup kata pat haus nam siejar kandai spa kandai praru ka Portugal kam syam la yorung ha ka FIFA World Cup pat kala du urung ru labun sen ha ka Euro henry hadin palawan poi Ronaldo ulawan ra ka jingkala barok ka wei nabenta ka Portugal nda ka ba nadu usnam arjar lai ba Ronaldo ula ban yobi madan nabenta ka Portugal kala la ban qualify haman ka por padon ka Euro patkum juru haman ka por padon ka FIFA World Cup kata haka Euro jong usnam arjar sau haka World Cup jong usnam arjan reu haka Euro jong usnam arjar pra haka World Cup jong usnam arjar chipeu haka Euro jong usnam arjar katar haka World Cup jong usnam arjar kat sau haka Euro jong usnam arjar kan reu haka World Cup jong usnam arjar kat pra haka Euro jong usnam arjar arpeu haka World Cup jong usnam arjar arpuar pat mentaru ka Portugal kalong kum ka wei ka tim ka baklan bha haka ne ka FIFA World Cup pat tang Ronaldo uyarab ke Portugal per qualify haka Euro per haka FIFA World Cup henry Ronaldo ulayarab ke Portugal haka World Cup jong usnam arjar reu panpoi hadu ke semi final pat ulayarab ke Portugal haka Euro jong usnam arjar kan reu panrak sendon ke trofi beningkong jongka haka history jongka pat haka ne ke Euro jong usnam arjar kan reu Ronaldo la mensau henry Ronaldo syam la give up henry Ronaldo ulayang habar kamadan par aiman sim bar ban motivate ya ki player jong u hadu bakut ka jing lehkai par ka Portugal hakane ka por kala ban penlim ka France pan thau history da ka ba ka jing lam khmat jo Ronaldo ka Portugal kala ban job ya ka trophy ban kong jongka haka history jongka pat tang puyara ban job ya ka Euro house nam arjar kan reu hendai ulayara bro ban job ya ka Nation League house nam arjar kan kendai pada ka Nation League jong usnam arjar arpusan pat Ronaldo ulayara bro pan thep sibun ki gol na benta ka Portugal pan kelalong tang mau tak player o bala ban thep bun gol tam na benta kari jongki henry watla Ronaldo wala ban yarap ya ka Portugal pan qualify aborok ki FIFA World Cup nanduk ka por u ya lehkai pat ulayara bro pan job hari ulai teli ki trofi ya ka Portugal henry tang ka wei ka game ka u syam la ban thep gol borok ki briew ka partai borok ki fans nane ki reu it football jong kari Portugal kila klet no ya ke jing le bha jong Ronaldo perwatla Ronaldo wala ban thep hat-trick haka FIFA World Cup haka jing lehkai persya ya ke Spain perwatla Ronaldo wala ban yarap ban thep gol apa ke Portugal ka don cameo ban qualify syaka World Cup henry namar Ronaldo menta wala tenmen wala sedang ban no komet namar wala don south place nam pat syam la syu ban lehkai bha haka jing lehkai ben kong jong u haka ne ka FIFA World Cup menta usnam persya ya ke DR kanggo par ke jing mes jong u kato kat ne teli ki chance haka ne ke jing lehkai ki fans jong ke Portugal ki sedang berkeren ben par ki sedang klet no ki kam ki ba Ronaldo le bha na benta ke Portugal par namar ke jing don jong ke Portugal ki rangit kai ki ba pau bha haka ne ke FIFA World Cup menta usnam kum Bruno Fernandes Vitinha João Neves Nuno Mendes par ki wei ki fans jong ke Portugal ki la klet no ki jing le bha jo Ronaldo nama Ronaldo ki por ki ba ui lehkai ni kong nam ta ke Portugal ui lehkai ba ki player ki bom syam la pau ka perthei ba pun ki briew jong ka perthei kim syam la tip ya ki henry Ronaldo pat ulayara ke Portugal panra hadu lai teri ki trofi par ban qualify chabarok ki FIFA World Cup nanduk ke por ba Ronaldo la don bentak bar ke Portugal henry menta pat
tang kawe ka game ka ma u syam la ni lehkai pha parok ki briew ki la klet no ya ka jing le pha jong u paro pat kane ka jing ja kam syam la ja tang ka jing im jong Ronaldo dari ka jaru ha ka jing im jongi ka man la kasni namar enda ila sedang banten men pat ka met jongi ka sedang ban no parok ki briew ruwat ki khun ki ti jongi kane ki bahayeng bahasam jongi ro kin saklet no ki kam ki pha ki bangi la le na bynta jongki pat kane ken kade ka jing hikai pangi ide ban long ki bala pen khle namar kane kan sawan ja ka jing im jongi iwei pa iwei bat haba pipet je kane ka video wat pej pa o namar ngade ufan Messi ngade ufan jo Ronaldo ngade ufan jo Neymar pangang nas isi Ronaldo try to pej je kane ka video kumba pidai as a real football fan dan ne kumuta ru it football upashisha namar rada kane kan ja ka jing im jongi kan salong ka pas ngosi namar ki briew kin saklat no ka jing le bhajung phi tang na kadaw pa philatan men pat phi phim chimlala shu pan le bhayaki kumba phi phila pan le bha hakipor ki bala dab te paralog satrop ki jing sngew jong phi hato Ronaldo udon hok em pan yo kat kane jing chakran ben haki social media haki temet jong u par haki briew keleng ka perthai te satrop ki jing sngew jong phi hapo ka comment section hato Ronaldo ulan em ban comeback pat ulan em ban pen ich ka perthai pa Ronaldo udang la pan kompet haka FIFA World Cup ha ka next game te paralog entah kas ngitan kini ki video ki bakindiat kublai shibon